mi ka jingkli na menteri rangba Lada ya ka Lumpongdeng kai ka jingmyntoi baki paidbah kila banyo ong uba Henry hakasin ka baar nakaleng jong ka Meghalaya Pradesh Youth Congress hakakat santadik jong tau ubnai kilawan biang ban ai mensim ya ka jingshat ngan ka banyo sngi kenti jong uba H ban siudor nonglang u chairman ka Green Tax Foundation kepala penlong Hamadan Malki nakadaw jong ka jingpenksan ka sorkar ya ka jingbom don jingtip ya ka bala di lilam ya Lumpongdeng hakatai ka sngi nakaleng jong uba Henry Karmuti Vice President jong ka State Meghalaya Pradesh Youth Congress ulapan pau baka sorkar kamsim khya hakabaya dai batkane kamat klem kano ka jingsim khya neban wan jingo khnang ban penbai yaka jingba nakabenta kalawe kumta nakaleng jong ka Youth Congress kayang ban krishan tli yaka jingshat ngan jong ka GTF hakaba kane ka jingshat ngan kaba klem perkhat yaka met lade bakandon ka jingtron handrai kane ka jingle jong ka sorkar ka pen I baka dai ka jingkwan mentoi shimet klem kano ka nongrim hakari bat ka jaj bendriu hakaba ka jingle jongki kamdon jingsnotu warlada kijie katba kijia uba Henry ulo ongru bakimwan hakano ka seng handrai ki wan kum ka jingtip lem jongki bat ka jingkershan jongki ya ka jingshat ngan jong ka GTF handrai ka jingle jong ka sorkar kamwan ra jingmyntoi haka jela baro kawai wat ki khna ki babun kim don lakakam ka jam kimla ban aikam uba Henry ulo ong susu bakum menteri rangba ka jela ukorat ke sangma dai ban penksan haki jingle lade handrai dai ki paidbah ki bakershan ban kentiu yau kum menteri rangba bat dai ki paidbah hi ki penyar yau naka jinglong menteri rangba bat kami ru ka jingkli ladakin ayau Lumpongdeng kai ka jingmyntoi baki paidbah kila banyo